Sau pongut ki samla pule na kakor shella ki bala pas bhasha khmat ha ki artali ki kerdan pule kata ka SSLC but HSSLC jong usnam arajar arpaulai kila syapen kop buram da ki khosnam ha ka sengkor pelun na rilum khasi barilum jaintia ha ka jingya lang ka sengkor pelun kaba ka te ka jing syapen kop buram ka kenthop kerpang ru syai wei ibala wanra ya ka nam ka buram ha yeng ha ka shnong bat ha ka kor hi berwak ka wei ha ka ba ila pendep ya ka kerdan PhD na skol ba nehu maulai shelong ikong dahun shela kaba ka ne ka jing pen kop buram latip kum ka third academic award ya ka te ka jing pen kop buram ya ki samla pule na ka te ka kor la penlong ha ka jing ya lang bekerpang jong ka te ka kor ha ka shitaring naitung arajar arpolai ha James Memorial Higher Secondary School Umber Ribhoy District balawan bansaki da kidkhot na ka kor shella na keleng ka rilum khasi bat jaintia la saki lang ru ha katei ka jingyalang da ka jingdon ki kenram ki lendan katei ka sengkor ki ba kenthop ya arngut ki MLA na rilum jaintia kata uma kermen shella kumu kongsan bat uma wailat miki shella kumu sembut kongsan bat balalam khmat da uma perkhat shella Presiden rangba jong ka sengkor shella rikhasi jaintia Wailat bari kongsan meri kum kinong ikmat bade da kurshla you can please rely bade persnewi ya AGA jompi ninumnon ban kula bagi AGA jompi lala bansol 100% ka bala ban wakilan kidenti da jingon dari presiden di ramba jongi hangni report di badon sisa ta besen ban aila di kursamla jongi will always be there with you and will try to find the way the best we can and try to save the best kata di jingkwa dengan juga dengan dunia di baro na ngisket tehati pun landol ban persnewi di nama history but kunjur inspiration was layo nak kiramba demi letang way kumbo ong ima berhat mene bal kunjur nak kiramba demi belai keren jwa ke persnewi long nisneu sarong utasi layo kan di awardis di mau di pass bahaya ke exam hari doni ta nisneu puter ba nimyo ek top 10 dan top 20 hari dele kador ko por ke baro sunan ta gao da ka bupurom ba nasib ek ka permission mo I would like to request ma parhat ba kunjur na kur ba sewe ba lamba jong ni ka kur jogi ba next year ya kino ki ba yo ya top 10 da ka jinge sel tu ni primary in I ya ki top 10 si sila na ka kur jogi ki bala ban ayu ba nasib ka ya ki top 20 11 position to 20 in I 50,000 each so ngamtip ki yo let's say ki dangdor ki under matric dangdor hane so try your best ki under 12 group ki la try your best na kalian tungi kata kam deke bagi ai ba pila ban achieve only for that 1,50,000 rek nga kwa ne ban pastel ba na kalian tungi is a small contribution but ban encourage nani ban pergi ba nani tungi rugi kwa ni ban contribute and I'm so sorry this time we could do anything for you and they thank the mementos but it meant a lot it's so beautiful with a poster and a pen particle and then beautiful wording congratulations you can jingle hard but I believe hamtam in class do your best not only for next year hanging and declare of ranele jogi mawela he'll agree with this will contribute together whatever possibilities we can Kadbang Idanglong MLA Jogja State Meghalaya will continue this. Hari kala ia sini Long MLA ngambil cuba pula. Kadbang Idanglong MLA we will continue this. Lada ikut jogi kiyo baru kita ki 10 plus 20 20 position kata mungkin ayah baru ini. Ini bangin orang abul pala ni sarang there's nothing like that. Hari hamal usmen. Kata kene ke ek bangala along ke bangala tua but still kita si kenau kene kalong tang kecing sedang habangi aye pi ka award ngasai kong na ka por habangi aye pi ka award ka banung kong hi ni kwa ban ai men sem su pi
Pada ko ko po kanlong ke jing ken mau ye pi. Ba dam don shibul. Ki kam ba kin haple ba kin hap trestom. Bat ni kum ke kur ni phai mat shapi. Ki khon samna jo ke kur ke jongi. Ba la shai la shiswi. Ba na prem jongpi. Kimi kita ki doctors, kimi kita ki engineers, kimi kita ki doktrei, haki benta ki paper, ki bamdei ban trei tang na benta ka yin ke jompi, ki bamdei ban trei tang na benta ka shnong ke jompi, hendrei ki ban trei nak benta ka kur jomi berapa weo. Ladan ni phai kada ni ai la ke ti ba tri sneu, ya ki jing jompi hamni ngatip lut. Bana pedeng joki 90% hamni ni wan na long ye ke peduk. Boro ngikit ya. Henry ai ba kata kan nom long ke jing khang la ke. Ai ba kin long ki ba tre shuto. Kumba ki nom kren haswa jong atila kren. Kumba presiden ranba jong ila ai ke duksa. Nga dengan ong ye pi ngan don kamban ai nuksa ye pi chata shikiwei state lele shikiwei chata ngan ong ye pi tang ye la diro la na phai yang i shipau pat snam sedem menchua ngam long ye ngam poi pakhat bangan yeng hat mat jo pi ngam tip ba tip ngadang yo lat bangan leitang shabar jong ke state Meghalaya. Namar yala de nidon khatwei mut shipara ye. Imei bashusong haye ipa bashutrai dalla. Nimdan ki bokule haye tiba he yang amdan ba nang basta. Ngaro shudon go ba imei kha jonga. Ibalong inong jai. Ba ipa ikan shong sho mati la yolok shawai. Ishim no ye. Ipen like school ye na ishim harta ka balai saus na. Ipen late school ya nangka nasdang man late school. Nado nangka nasdang ya ka jing yai jing kijong. Hadin pengajar shom ye class 5 class 6. Nangka ngayele ye entrance test JNB. Ni kum ka singkut sela ka sijentia. Ta ka sgi ka strik dum Julai dum kema ajar Julai. Bila pelong ya ka kum borom ya ki samla puli jong ka kursla jungi badan ka bu new trip. Kiba pas ke first division ya kiba kelas 10 but ya kiba pas ke kelas 12 but ya ki sport but kumju ya kiba pas ke PSD de kane kade ke jing ai award ke balai ke jongi akan ne kasnem ngila ai hane ha po umbir di boy but ke jing tmu ke jongi kalong kumno bangin encourage ni ai mesim yaki samla poli jong kakur dumi bakin nang tesitom nang minut nang ba kejing poli jong ki kalong kejing mentoy kane keburom lane kejing kerku bakin pas bah nak benta bakin yok sisai tak yu sok batiang kejing poli jong ki akan ne ga brief new trip kalong ka jing sungsrong ngi kum kakur kumjo ya ka riba jadi belu jongi amar ni kum bakor na ka pos kapor ni kenduk langgum ni ngila yok ban seneng ban kra ki kumno bagi long kiba don kor don borom kiba tibru tiblei bat kiba tips ni bat kiban kier kamtam hakini ki kajuk ni imbenta ka kiba bon ki jing tenjo kamtam ki samla ki kenduk len ni kum bakor di lembaga ini program nilayok ban den ban kraw yaki ba imski bakin im takalan ti tibu tiblai kat kum kari ti dustur jongi kilong chwa mchwa ibadon akan dikabri ni sep ni kum pat mentaw nem ngis no sarong ro ba ngidon kum ba saw phuwengut ki samna pule ka bang omne ki ba pas ka ten bat bel bangilayok ban buku burom yaki bat iwei nilayok ban kuburom ye pela pendep ya ka PSD amar ni sungtho bagajing yok pendep PSD ndek basuk babon gi jing ndai ngi kum ga kon ni ai
beli kerpang ya i ba ilala ban pendep ya ka PSD kalong ke burom ya ka kur jongi ka ye ka sem bat ikari ka jai badi jongi